Bad nga sngewkmen ha kane ka por ban don ryngkat bad phi. Bad khamtam nga ai ka jingkhublei na bynta jong phi iwei pa iwei ki nongshong shnong bad khamtam kine ki hep ki barit. Ka jingkhlaiñ jong ka shnong, ngan ong ïa phi, ka shong ha ka jingkhlaiñ jong kawei pa kawei ka rympei ïing. Lymda kawei pa kawei ka rympei ïing ka long kaba khlaiñ, ngin ym lah ban khmih lynti ba ka shnong kan long kaba khlaiñ. Bad ngeit skhem kane ka shnong kumba ngi la ïoh ïa ka jingkren lyngba i Astan Rangbah Shnong, nga kubur ba kane ka shnong kam dei ka shnong kaba la slem. Ka dei ka shnong kaba lehse ka rta kaba dang lyngkot ha ka jingïaid lynti ka jong ka. Hynrei nga sngewtynnat pat ban ong ba kane ka shnong ha ine i snem kiba khyndiat, hynrei ngi ïohi kumno ka la san, kumno ka la kiew, kumno ka la heh bad ka la pynlong ïa ka shnong kumne kumba ka long mynta. Hooid, nga kubur ruh ba ki nongshong shnong kiba ha kane ka shnong ki dei kiba wan na ki thaiñ kylleng sawdong kane ka Ri Khasi ba ïeit ka jong ngi. Kane ka pynkynmaw pat ïa nga bad ïa ngi lang ha kane ka por ruh ba ngim dei ban klet ruh pat ba ka shnong Mawlai hi baroh kawei la pynheh pynlong shnong ïa ka shnong Mawlai. Lada ngi peit, nang ïakren mynne bad uwei na ki rangbah, nga ong, lada ngi phai ka shnong Mawlai, ngin kynmaw kam dei ka shnong kaba la rim ha ka history ka jong ka. Ka shnong kam dei kaba la rim kum kiwei pat ki shnong kiba paw hapoh Ri Khasi ka jong ngi. Ka shnong Mawlai la pynlong shnong ïa ka, la pynheh shnong ïa ka da ka jingwan buhai shnong da kiwei pat ki paradoh ki parasnam na kylleng ka bri jong u Hynñiewtrep. Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, Maram, Lyngngam, ki don lut ha kane ka shnong Mawlai ka jong ngi. Bad dei namar kata ka daw ngi ju ong bun sien ba ka shnong Mawlai ka long kum u klongsnam bad u budlum jong ka jaitbynriew. Namar kane ka shnong ka dei kaba uwei pa uwei ngi sngew trai bad ngi sngew shngaiñ bad ngi sngew skhem haba ngi don ha kane ka shnong Mawlai. Nga kwah ban ban ha kane ka por kaba mynta ba lyngba kine ki program kiba kum kine ka pynkynmaw ïa ngi ruh ïa kawei, ki long kiba donkam ha ka imlang ka sahlang. Namar lyngba jong kine ki program kum ka Winter Games ka wanrah pat ïa ka jingïajan lane kata kaba ngi ong ha ka ktien phareng ka community bonding. Mo, ka jingïateh kum ka imlang ka sahlang, kum ka shnong Umshing. Ka dei kawei na ki lad. Bad nga sngew ba, mo, ha kine ki sngi kiba mynta khamtam, lada ngi leit sha kiti ki shnong kiba kham sha sor, teng teng kumba ong i Astan Rangbah Shnong mynne, teng teng ïa sah marjan, mo, kaba pynïakhlad ngi dei tang ka kynroh jong ka ïing ka jong ngi. Hynrei teng teng da kylli ngim tip ki para marjan jong ngi ki dei ki jait aiu, ki trei aiu, ki leh aiu, mo. Kata ka long kaei kaei kabym sngewtynnat ha ka imlang ka sahlang, mo. Ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi u Khasi, bad khamtam lei lei hapoh ka shnong Mawlai, nga sngewtynnat ba haduh kine ki sngi bad ki por kiba mynta ka dang don kane ka jingïajan, ka jingïajuh ïajan. Bad ngeit skhem nalor ba ka la don lypa, hynrei lyngba ki jingïalehkai kiba kum kine kan nang pynjan shuh shuh ïa ngi. Nga kubur ruh ïa kaei kaba i Astan Rangbah Shnong i la mait phang ha ka jingkren ka jong i. Bad ka dei ka jingshisha ba dang shu dep ka National Games kaba long hapoh Goa, kaba ha ka jingshisha ka la dei ban long hapoh ka jylla ka jong ngi. Oh, ngi la ïa ap khmih lynti ba kata ka National Game kan wan hapoh ka jylla ka jong ngi. Hynrei ngi sngewthuh hi ba kum ka jylla ngim pat lah ban pdiang ïa ki jingïalehkai kiba heh kiba kum kine. Namar ngim pat biang, ngim pat don kita ki infrastructure ba ngi lah ban host lane ban pdiang ïa ki program kiba heh lane ki jingïalehkai kiba kum kine. Kane ka pyni ïa ka jinglong jong ka jylla ka jong ngi. Bad ka dei ka jingshisha ba kane National Game kaba dang shu dep, bad lehse lada katkum ka jingkynmaw ka jong nga lada ka long kaba beit, lehse ka jylla ka jong ngi kam pat ïoh hi ruh tang uwei medal ha ka National Game kiba la leit noh hashwa ruh. Ïoh nga bakla, hynrei katkum ka jingsngewthuh ka jong nga ngim pat ïoh. Bad wat ha kane ka National Game kaba dang shu dep hapoh Goa ruh ngim shym la ïoh. Ka daw ba ka long ba, nga ong, ha kine ki sngi kiba mynta ngi i ba ka sorkar ka pyrshang ban pyni ban wanrah ïa ki development ha kane ka jylla ka jong ngi. Hynrei nga ong ruh, nga pyntip haba nga leit kylleng kylleng, nga ong u Chief Minister jong ka jylla ka jong ngi u la pynbna lyngba ki lad pathai khubor ba u ong ba ha kine ki 5 snem ki ban wan, ka Government of Meghalaya kan pynlut kumba 1000 klur na ka bynta ka sports. Lada ngi kheiñ 1000 ka mut ha ka shi taïew, o ha ka shi snem ka mut 200 klur. Kata dei ka pisa katkum ka jingong jong Chief Minister ba kim pynlut ha ba dei ban kyntiew ïa ka sports. Ka long kaba sngewtynnat, ka long kaba sngewtynnat. Hynrei nga kwah ban ban ïa kane ha ka jingshisha hapoh Assembly last time nga la kwah ban kot motion ïa u Sports Minister. Namar ki la wanrah ïa ka jingpynlut hapoh Assembly ban pyni kine ki jingpynlut namar ka sports hapoh ka jylla ka jong ngi. Nga la kwah ban shim bynta. Hynrei kumba phi i, kumba phi tip, ym don por ban kot ïa kata ka motion. Namar balei nga kwah ban buh ha khmat jong paidbah ba bun lyngba ka ïing dorbar thaw aiñ, mo, ban pynkynmaw ïa ka sorkar. Ka long kaba donkam ban tei ka infrastructure bad la ju tei ha ki por kiba mynshuwa bad yn dang ïai tei nangne shakhmat. Hynrei nga kwah ban pynkynmaw ïa ka sorkar lyngba u Sports Minister ba ka long ruh kaba donkam pat ban pynleit jingmut ha ki individual athletes. Kaba mut ba ngi donkam ban invest ha uwei pa uwei u khynnah lane ki samla kiba don ïa ka sap. Naduh ka diet ka jong ki, naduh ka training ka jong ki, naduh ka exposure ka jong ki. Lada ki donkam ban leit pyntbit shabar na kane ka jylla ka jong ngi, donkam ban phikir haba ki leit ban represent ïa ka jylla, ka long ka burom. Teng teng bun ki wan ban ïakynduh ïa nga, ym dei tang ba ki mihkhmat ïa ka jylla, hynrei ki leit ban mihkhmat wat ïa ka ri. Hynrei kaba sngewsih pat ka long ba wat tang ka bai leit bai wan, bai bam bai dih, ka bai sah na ka bynta kita ki players teng teng kim lah ban pynbiang. Te kane ka dei kaba nga kwah ban buh, ban ngeit skhem ka dei kaba ma nga bad ma phi ruh kum u paidbah ngi donkam ban tip bad ngi donkam ban kren, khnang ba ka sorkar kan pynleit jingmut shisha. Nga ong lada ka sorkar ka long serious, ngi lah ban kyntiew ïa ka sports hapoh ka jylla ka jong ngi. Ngi lah ruh ym dei tang ban kyntiew, hynrei ngi lah ruh ban pynlong ïa ka jylla ka jong ngi kum kata ka jylla kaba ngi lah ban export ïa ki talent sha kiwei pat ki jylla, sha kiwei pat ki bynta jong kane ka ri ka jong ngi. Kata ka dei ka potential kaba ngi kum ka jylla ngi don, provided lada ka government ka don ïa ka jingmut kaba bha. Nga ngeit skhem wat ha ine i jingïalehkai ka jong phi, kane ka Winter Games ha ka shnong ka jong phi, lehse phi la sakhi ki don ki heprit, ki khun ka jong ngi lane ki khun samla ka jong ngi kiba don shisha ïa ka sap, kiba don ïa ka sap, kiba pyni ki sap ki jong ki kiba pher kiba pher. Don lei iwei i samla, haba i rwai, ka jingrwai ka jong i ka la long, nga lah ban ong, ka la long international standard. Mo, ngi don ïa ka potential, ngi don ïa ka potential kum ka jaitbynriew. Hynrei ngi lah ban kiew lada ka don ka jingtreilang naduh na ïing, ha ka imlang sahlang bad khamtam lei lei ka jingkitkhia na ka liang jong ka government. Bad ha kajuh ka por ruh pat nga tip ban organize ïa ki event kiba kum kine kam long kaba suk na ka liang jong ka seng samla. Nga ong ïa kane through experience, namar nga ruh u dei uba la ïadon bynta. Nga la bat kum u president jong ka seng samla ha ka shnong kaba nga don. Hynrei kaei kaba pynsngewtynnat ïa nga pat, through experience biang nga ong, mo, haba ka jingmut ka jong ngi ka long kaba beit, haba ka jingmut ka jong ngi ka long kaba khuid kaba sngur, mo, ban leh ïa kaei kaei kaba bha, kynmaw, ngim donkam ban khuslai. Ki jingïarap ki wan beit, mo, na shane na shatai. Bad ka shnong Umshing lei ka long kaba don bok duh kata ta, mo. Nalor phi don ïa u local MLA, ma nga, u MLA jong ka Mawlai. Hynrei ka shnong Umshing ka long kaba don bok, namar phi don, ym dei tang uwei u MLA. Hynrei hangne hapoh ka shnong jong phi ki don sa arngut ki MLA kiba shong hangne hapoh ka shnong jong phi. Nalor kata phi don ki officer kiba bun, ki engineers, ki doctors, mo, nangta ki don kiba trei ki kam kiba bun. Lada ka don ka jingïatreilang, ngan ong ïa phi, tang napoh shnong la lah ban leh shibun kiei kiei. Bad na ka liang ka jong nga kum u local MLA, ba phi ki paidbah phi la bynshet ha nga ïa kane ka lyngkor ban kit na ka bynta ka khia ka shon jong ym tang ka shnong Mawlai, mo, ym tang ka shnong Mawlai, hynrei na ka bynta ka ri bad ka jylla hi baroh kawei. Nga ong na ka liang ka jong nga, ngan pyndep hok ïa ka kamram kaba phi la bynshet ïa nga. Nyngkong eh kum u nongïasaid, namar nga dei u legislator, mo, nga dei u nongthaw aiñ. Ngan pyndep hok ïa ka kamram kaba phi la pynshet ïa nga da kaba ïasaid ïa ki jingeh ki jong phi u paidbah ha ka ïing dorbar thawaiñ bad ha kajuh ka por ruh pat wat shabar na ka ïing dorbar thawaiñ lada donkam kumba phi i ha kine ki sngi na ka liang ka jong ngi ngi leh ïa kata. Bad na ka liang ka jong nga ha kato ka sngi ha kaba na ka liang jong ki rangbah jong ka shnong bad ha kajuh ka por ruh khamtam na ka liang jong i president jong ka seng samla jong kane ka shnong ka jong phi lem bad ki nongkitkam ki wan ban ïakynduh ïa nga ban ïathuh ïa kane ka Winter Games bad nga sngewthuh ruh ki la wan ban ïathuh ba ka jinglut ka long kaba bun. Nga la ong ïa ki peit na ka liang ka jong nga ngan ym lah mo ngan ym lah ban sei na ka pla ka jong nga. Ngam don hi ruh kaba kum kata. Hynrei nga la ïathuh bad nga la kren shai ïa ki lada nga donkam ban ai ka jingïarap sha ka seng samla ka jong phi ngan ai da ka lynti kaba beit. Bad nga la ong ïa ki ka don kawei ka skim kaba la mang na ka bynta ki khun samla. Bad lyngba kata ka skim ngan sa bati lang sha ki seng samla jong ka shnong Mawlai baroh katba kot katkum kata ka skim ba ka sorkar ka la mang. Bad nga ong ïa ki lada ka sorkar ka la pynpoi ïa kata ka pisa hapoh ka block ngan sa pyntip ïa ki seng samla kiba don hapoh u pud sam jong ka Mawlai constituency hi baroh kawei ban pyntip ïa ki ïa kaba lah ban sam khnang ba ki lah ban pyntyllun lyngba kata ka bhah ba ka sorkar ka la mang na ka bynta ka jong ki. Bad nga donkam ruh ban ban ha kane ka por ban pynshai khmat ka jong phi namar ka don kane ka jingsngewthuh bakla mo ka jingsngewthuh bakla ba u MLA ka mut u lah lut ban leh ïa kiei kiei baroh ba u MLA ka mut u don lut mo ka pisa ka don lut. Bad u MLA donkam kaei kaei leit lut sha u MLA don lut. Nga ong ïa phi ka long kaba bakla kata ka jingsngewthuh mo. Lada ngi dang sngewthuh kata ka mut ngin ym poi sha sha ruh. Hynrei nga ong ïa phi ka sorkar ka mang lyngba u MLA ïa ki schemes kiba pher ba pher. Bad kawei na ki schemes kiba heh ka dei kata kaba ngi ong ka SRWP lane kaba ngi tip paidbah ka MLA scheme kaba la mang da ka sorkar. Dei ka sorkar kaba mang ïa ka scheme ka buh ruh pat ïa ki guidelines. Dei namar kata ka daw ha kine ki khyndiat taïew kiba la dep nga la khot ïa ki seng samla baroh hapoh u pud sam jong ka Mawlai constituency. Bad ha kajuh ka por ha kato ka sngi ba ki wan ki samla na kane ka shnong ka jong phi nga la batai ïa ki. Nga ong peit nga da pyni da ka guidelines jong ka government haba ïadei bad ka SRWP. Ka guidelines ka long very clear. Ka ong ba mo ïa kane ka scheme SRWP lane ka scheme kaba ngi tip paidbah ka MLA scheme ka thoh clear hangto lyngba ki jingbthah ki jong ka ka ong ba ym lah ban pyndonkam ïa kane ka scheme na ka bynta ki tamasa mo ki college week ki week hapoh shnong nangta ki singing festival ki festival kiba pher ba pher nangta ka sports mo ym lah ban pyndonkam na kane ka SRWP. Ka guidelines ka long very clear. Dei namar kata daw nga ong nga mo kaba lah ka don da kawei pat ka bhah bad katkum kata ka bhah na ka liang ka jong nga ha ka por kaba biang haba ka pisa ka la poi hapoh block office nga ong ngan sa khot ïa phi bad ngan sa sam sha ki seng samla jong ka shnong Mawlai hi baroh kawei.